Pediang sengau bahai pi syaka Flow the Miles channel. Lada fi sengau tenat ia ke video sengau bahai ban like, share and subscribe. Kublai shibun. Dr. Ricky A. Jason kon ubadai ukurtang jong Voice of the People Party hak jingalang kabala panlong hak kalar terik benail ber arjar psau hak senong rangat uang bawat ong bangidai ubabit namar babit kapor bam kapor thia kapor syong sngot ho AA bat shushu long babaro kini kibayawan hangni kiyawan namar bakidan ya kejing start kulina me gade kejing shisha balai bangilong kibabit ngate ngon lada bidai kibabit ngam tharai pindon hangne le yu babit tum so tho te mo babit tum so tho ya kran ayu kele ayu so tho kan re ngas no bodong on kita ki kentin ke bingi juk pendon kam panong ki babit kalong ka kentin ka sni namar dong lu thulit ko jongi ni pen yap waju ong bagilong ki babit kan mau babit tum tip mo ya kapan le ayu kanu ka por ban bam komno ban thia ka kam ka jom so tho rei hagari ka por ngas mo bot on ba ba jong kani ka dong ka than ki bo won hagari ka por hemlong ki bo pi hilong ki bo start tamba ka juk ka por ngabu ka jing kali pat oleh bagi ong kumta bagi rong ki bo pi anget habi ong bo pi is kat isnong kalong tuna le se hakalyang jong ka puli puthi tuna hakalyang jong kajing nang jing tip yaki aka ki badon kam haga bakum kani ka juk ka menta den re hatongi jubo jing kali premo balai bangilong kumta balai bangi duna haga jing nang jing tip balai bangi long kita ki priu ki bam duna hakalyang jong ka puli puthi kata hadin san po artli kisnam hadin san po artli kisnam balai bangindang ong yakini ki kentin bangi duna ngingim don ka jingnang jingtip kata kalong ke eke ba kom ke patba ka Voice of the People Party ka bangi lek kaleng sodom ngi kwa bo patba umbe ban supriang kat ya ka ba kren lani kat ba ong don kam ban bo ya ka jingkali oblema ahi kani ka jabing ka bangin perkhat padan ka jabing bangin snotho bat bangin bansu bot matla lani bansu priang kat kabakren ni don kam ban pendon kam ya kata cabieng ka boble wai ka jingkali biang apu balai hadin sanfu art likis nam gilong kumnekan nang ta segawai pat kamau bagani ka state ka jongi ni lalong ka way na ka state ka kampau hagalang jong ka puli puthi aki bot ki mamunswa Labanon, sanpos nam menswa, sanpos nam menswa. Kibon ki nongelam, kibon ki officer, kibadon hakiway ki state. Nado Assam, Nagaland, Mizoram, Manipur. Kini ki officer, lani kini ki nongelam hakiri ki state. Nano kiyo yakata kading nang start. Day na ki school, day na ki college. Ki badon haka state ka jongi kata kalong na jing shisha ni hapan kali balai pat mangi hadin sanpo artli kisnam haka jaka bagi nang kiu nginang hiar ka jala jongi menta kalong ko way na ki jala baduna bat ka badu ko tam haka liang jong ka puli puthi ki khon ki jongi ki babon menta ki eno shitting por yaga jing puli joki balai bakalong kumta balai bakaja kumta ni hapan bo ya kejengkeli nangta kan mau ni haganika state ka bo boleh lokal khu shikade lapiong ka jing itana jong ka mariang sodong sokon ka spa mariang ka bo boleh la ai ke mar ho khandong ka ba ni ka pangadangwan ngai youtube do yong mo ubadon hangtur tenga kanu ka jala kanu ka jaka ka bodon moyong ngejuk tep bakite ki breu ki babyang aga yok ka kon namaru berem dor udi umar oba ki karkhana borok ki don kam yuni
lakalong hakaban permi boarding hakaban pendon kam yu kom away ni ki jing mar u don kam ban pensalon ni ki kam karkhana te ka basngolongo habang yo snow ki kentin John Iskatrishnon bangilong ki batuk na i hangni ki don ki lengkaru hot ngamtep abang apet ti kilong ki lengka ki baturkhong ki ban thor ki baturkhong ngamla ban tep na kan lugat daw tamba ka weng at kwa ban ong kalong habang iya ti ga digal chaka jong pi bang wan madot man te ngai i ga jing itanat jongka bat manu open itanat ya ka they play ubla bo ubla penwandur yaki chaka haga digal khasit jantia kat sabangile kiba itanat kiba itiang sudah pet siki niki wa siki sha kiba not lumpum kiba itanat sudah kata kalong kar state ka jongi kalong ka jala ka jongi kaba kiwai ki brio na kiwai ki jaka kiong ani ka itanat jong ka ka state ka jongpi badai nomor kata ki wan sa ka state ka jongi banwan le ayu banwan ban pet ki itanat jong ka state ka jongi mereka jingkali kalong balai pat mangi ki trais nong te kat sabalet ni ka bangilet ngilong ki baduk banyi soto hi habaduk ka ethan ya kaban pendap penbyang ya ki jingdom kam jong ka ye kasam kata kalong ka jing sisa lagi ki khon ka jong phiki kwa ban pule lese seki wei pat ki snong ki ba pannet seki ka don pule ki ba kham shalor namar baduk ndon watang ka bai kaliru ngara bon ki jaka ndai tang hanni ka bangi osngau dei sekwei pe ki jakaru ki kme ki kpa ki ong kumno ni kwa igi khon bakin pule saki kedan ki bakham shalor nai namar baduk ngemla ban kersan yaki namar ka jingduk kaban te bakin dalet ban pule shawe hapen biang ka bai kali hapen biang saka jaka sa ru ten hala de kilet ban sa sigi wei pat gom sepo ki sor lagalam po jawai ni shalom karam ka bai sa tengi ki ba surap ki ba ka balaru kabam tikna deka ethan yagi kan rai kata ka deka jing terang pat jum ki kmi ki pa ban pha yagi khon ban kinang kintip kanang bagi nam ongsho ongi ki babi ngi ki bam don jing nang jing tip kata ka de ka bangi don kam ban pendo ya ka bakum kata rai ka basmusi kalam sampo art ligi snam ngirang long kumjo shikumjo ngam ongsho kumjo nginang yar nginang ka state ka baduk tam hegi thain nam mingi Hilabu jingkali balai ngilong kumta haga taga jaka ka boleh la kokhu shikade e balai bangilang ki baduk de namar ke bakum kini kita ko ki perlok ba e ke bang ngemi shakmat ken ka voice of the people party kami de namar ngemla ban sha abangi I ya kan ka jinglong jingman ka bahadian sampo trikisnam Aga bakum kani ka juk desi panong kumta batang khandiat kinlong ki beruspa padu babon onong baduk oblay tengam tharai pi kwa bani iya ka bakum kata oblay kwa habawa kerku katni shikade kwa baginya kiulang nganget na prem jongpi kemense banduk kemense bandon ka jingtuna ka jingnang jingtip kemense bandon hapdeng ka jingbam pat jing ka bombyang ka kot ka khya namar kani ka kot ka khya ru kalong ka wei ka bangi don se troido hagat mon pleng ki wei pat ki jala palai bakalong kunni haba manswa hagi hospital jongi na de bi pole ke history kadon kani hospital kani ka Norman tunnel hangto laya tho ba ki ju wan ki bri ma ki wei pat ki inang te na po na ki shabar jokar India na Myanmar na Bangladesh banwanwat jing sumar hangne pok hospital balai meminta pat ki hospital ngam kren lele ki hospital sarkar la dekim don nei ki hospital jong ki rishimet la nei ki hospital jong ki konhon balang ba pher ni ki jet nyam ba pher ngam tep sho shano
ngin poi habapang bersyutom denam dena kata kalong gajing shisha balai hadin sang posnan kalong kuning take a voice of the people party kami bakami tang banyak kon election nai kami namar balai lam matla ingi lai lam bakla ingi la shupen beat ingi nakawai ka sansnam shakawai ka sansnam dena merkata ngimi kan yakaban penbet yakani kajing kenriam ban pen bha yakani kabasniu kablar rong hagi jumut berkat jagupat pa babun ban perkat ban kren deki kentien ro kombaong sya enga moskatri ban ong kentien ngi ki beduk ngi ki bit kim deki kentien ki basmotana hakan ka juk kabamenta kaba kiwai gelanang kiu nakawai ka kedan sikawai ngi pat inang hiar haton don kam ban le ka kum kata ngi mik syakmat ban nada snow sorong bangi I hangi markmat kaba bibi patba pinyo lodap kani ka meeting nget scam banyak shondor banyak kubekti bat uni orang ba obang ada snow sorong banyak don benta bat ni orang ba iba ardan melabas saimat ahajar sipo ilai I kani ki dakishen jong ka jing hiar bar ka jing no arsut jong ka jela jungi hakibat bon ki benta ilai krem bari loong bad don kam ban wanra ban pen khot jaga sanshar khadar namal lai I bagat daba jong ka jing duna ka jing dukho ka jongi ka dai ka jing dukho haga sanshar khadar kabalong shibanta jong ka jing im jonga jopi ka politics kalong shibanta jong ka jing im jonga jopi ka politics ka don hayi ngasam balingong kupta namar ka politics ka dai ka badan ka jing mat jong ka kalong ka sanshar khadar kongki kemi ki pa ki bron hangni pidon kata ke ikhtiar lapan kup hapi yagaban le ayu yagaban sanshar yala ka jongki khon kikti ban pendap penbyang ye ki jingdon kam jongki khon kikti ban sandor ban hikai ban sneng ban kau yala ki khon kikti nang baki khon kikti ki jongpi kin yo ya kata ka lawe ka basngan ka lawe ka badon ka jingkamen kin bit kin byang nangit ladang abu ka jingkali mano napleng jongpi ki kme ki kpa ki bakwa bagi khon ki jongpi ken kham janjar ban yapi ngam tharai phin kwa phi mo kwa kamta mbang bakwa kom ki kme ki kpa yala de phi treshitom phendo phin pom tani we jan baroshisnam phong teng we juti we slipper baroshisnam nai nakamta ki khon te phen pen byang phen treshitom bat sngi bat me nakamta pan pen bet pen byang kata ka de ka kamram jongki kme ki kpa kabalong ru kata ka sanshar khadar kabangiju ong kabalong ka sandor ka jongle kabau ble labo ye kita ki non sanshar lakelo haki yem ki sam haga shnong ka thau haki balang haki janyam bapher wat mat khamtam haka bede bat kari baka jat pne ka prathai barakoi obo ye ki non sanshar ban sanshar par habaki sanshar ki sanshar rangkat bat ka jingket kre nagabanta jongno nagabanta babon balang te balai bakat state jongi kahiar katni ka daba khalong habaki mi kenong sanshar ke ba super khat yalade shimet kiwan shisin sansnem hadem kata lakot pela jet eki banong ki sakri ki jongpi ndalak poi haga suki ki kalalong ki kenra jongpi uta ubak jet hi ki ba jet pi kalalong ki kalalong ki sakri kata kalong ka jing shisha ni don kam ken ban penbet ika bakum kani take a voice of the people party kami yaka ban le yaka ka batmai bat ka wei ka bangimi bat kata ka batmai ka bangi kren menta kalong ka bangi le kalen sodong kalong balai bangi ong ka party VPP kalong ka batmai bat ka bal pher na ki wei pat kawai ka jinga pher jong ka party VPP na ki wei pat kita party pensham ba ka voice of the people party ngi don ye ka jing ijngai ka jing kalong ban penem pen ha bat pen klatur nak banta ban long ka jing shan ye kalawai jong ki khon ki kti ngi mi shakmat namar ngi I balai la sam post nam manshwa ngi la yalam la ha po ka jilam jong ki ta ke breu jong ki ta ke nang yalam
ke bam don ka jing i jingai bara bam don ka jing i jingai kari ba ka jat beriu kan sa suja ngai ngem ko ban suja ngai kat kata ki bu blai wa kerku i kan bam do no ngila do no ki bodo ngila do ki bang ngidu so sorong haki sgi ki por ki lek no ngi kum ki nangalam jog party ngong em ngim kwa bagan chujak ngai kani kari ga jongi ngim kwa bagin do no ki bakrpon ki bangi don ki bangi so sorong haki sgi ki por ki lek no lagalong haka puli puthi lagalong haka liang jong ki niki ki itanat ki boble ki kam jngok kai ki mar bo khando bakin chu do no tang haka sipatangi kwa pan le ye ya ka ban pha ya ka ban pen em pen pha bat ban pen kaladur ngimi sakmat ken ka long sisa ho ka party ka batmai bat ngan ong pi ladam mi le sa ka voice of people party ngam tep shano kani ka jala ju ka boy ka ta ka long ka ju sisa ngan panong ladam mi ka voice of people party ngam tep shano ngin boy pilai ihi tentang somut kemale jong ka voice of people party ngangai prisaniru aga bolong assembly ya pet na mano ba pamji pet aga por bolong katu ka dorbar thawan mo bon ba ya pet balai pet ayu ba ardan nong pet ayu ba bright nong pet ayu ba having ne ba adal bot kin kran namar ba kran makite o da snubang wat ka sarkar o ka khnyu man swala kat bamon bai menta kamla bale namar bale pio i de kmat pio score le jogi score kaya ka begini ki noelon jong ka party ki kran kimsum kran ye kan ye katai ki kran bet ye jing shisha ban kran ye jing shisha ngim salya namar bale ni soto bahaba don kamban kran ye jing shisha bari tang ka jing shisha kaban polat jana ba jepi bat kumta ka don ka jingkerman nado pami ka voice of people party kenya menjar bat nga kata kalong ka jing shisha wanado ba kami ka voice of people party o nado pami upra o don jingkerman ya kari bat ka jat pereu don ka jingkerman ye ki kon samla don jingkerman ye ki heb ke barit ke badang shanya ha ka jingelam jong ki kme ki pa kom ke nangalam jaga party ngi don kan ye kata ka jingket clear namar bangi don ye ka jingket clear ngi mi shakmat bat ngi ong ban ngim sha shu bandang yalam bakla ye ka jat penreu jongi bandang le donbor yang moh yu dok usuk banshu ken ye ki kom ki moh banshu ken ye ki kom ki blang ki masi banshuan ban thet ye ki daga pisa for election yong em ni hap bandu ye ka daga ban pensang ye ka bakum kani te komta kata kamat ka baning kong ka ba kwa ban pen ye tho ipi balai ba ka VPP kami kabar pat ka ba masyen biang ne ki bi secretary om bahkan ni ka por yang tang kendiat ki bawan sa kani ka tingalang re ngate nganong club munde ki kendiat kat ni ki wan gila no gila ka kam ka duk ka jongki gila sacrifice yala de mo gila sacrifice ye ka sngi ngaso ban ai ka jing khublei ya pi baro ki bawan gila ye kam ki jongpi badai ka ni ka bangi ton kam kum ka jat penriu ngi dai ka ka por bangim per khacho yala de Nangin perkat ya kalawai jongki khon ki kti jongi kinangalam jaga voice of the people party ibadan plai I kumto arspa afwai kanta isha jingit hatu kamde kajing IT lot ka jongi naban ta jongo wifi ban susha tangan hatu arspa afwai kanta don bala watang sisngiru lapa la strike kiwi lama kiwi akpo juni ma krok krak ki hala pok arspa arpoi kita balai namar padon kam pan ken jadi lemda kumta nginamla man perkhat banne ye ki batmai te khublai shibon ki phaipa ki balawan dena kalyang jumi kum ka party ru de ka ta ka bangi sotho ni hap bannen yeladi nakabenta kalawai ni do thia do dem o ni let keleng sodong PE haki mobile ni shipang sato shipang sa west khasi hills shipang sa east khasi hills shipang shari boy shipang sa jante hills olai namar ba ni soto bam chok kapor yani ladangim le menta nakabenta kalawai manopat panle
Ladam day mga mapi manopat kan. Ladam day balik menta lanopat. Terkumta pilai. Apa kejingelan jong ni orang ba. Mangaru kenal. Ngakuak benci tu ipi ki podlok it. Ngam day ubadan benta ke politics. Ngadai nong hikai. Ngahikai ante ko skul bak nihu. Ublay lakirku. Bangala ban yo yang taka tulop ke babiang. Naga benta ban im suk im san. Manga nrai ke susi kalam ngamat ban on ndai bang susi ngamat ban on kene ba pangapar khat ela di simat ngalabiang ngalle ayusho nrai lada kita ki khanga ki bangahikai kajingem jongki kalong kajingem kabamdon jingkermen nan mentoy ayukan dang lateman nasai nan syong hayi ngan ting namar bakito ki mo kibabon kikna ndam kam dan jam kinang te hang te don wi temen mo na super khan dan la temen kito kibre kibam don kam dan jam kinang hang te gayeng don tu temen nama na don marwei ilok ngam don syok ngam don khon te kinang don tu temen ya hang te to don pisah wi tu temen te ha singan ke jing em jonga ngabyang ken menta ndai shano ka lawe jonga tangai i ka bukum kata kalau juga kon ki samla kalong kabadum pad ngaong iba adan hu arjashpo badan menta ngan mi syakmat pemno marwai sho badan ngan mi syakmat nganai ka por ka jonga gamat do kata nakabenta kalawai te kumta ngasnoban khot je pi ki paipa ndai tang hangi bat keleng kanikari ka bait ka jongi ladangi kwa banne ya kai kai ka bathama I don kam panichem ya ka senjam banne e mga what up banong kiwe le ai bakan jingsdang kanong nanga kata kanong ka badon kam te bat ikata ka bang himi sakmat banne e ka bathamai ngin e no ya ka barim ngin e ya ka bukan lenti ka barim le khot yingi na karpa te pi da ka smoret one shila BPP ya smok silang bat ka BPP nang ya sakmat nginyan lam ya pi kalanti kabahaka kadon kata ka jingtrang ka jing angnot ya ka ban penempat ya ka ban penbhapat bat ban penkladur ai tu bilal ba antu ai semua mo manswa si khatsan arpus nam hijuk thet bilal hijuk thet balai bathet bilal menta balas new ki baham di mo itulung kila do no tekan mau lada menta ngaju ni thet yo bil yo to ban mana ke benta ban namar balai ki ban sudi kumtu kim long shu kibas kibabha te jiga nakanika hakanika district awakanika Jante Hill district kidon kidigishnam kiba I sansat kawa lukha kadon kapor bakal kawa jo kawa lukha kalayap kumnoy ka kala banyak kaduka jingkalaron jo kawa lukha kala penno ikibabun bandala tes teknik scientist kiong bako jong kawa lukha kalayap ndam jing sho ahto koki parlap mano batun snew ya kato hatu dai ki blang ki masi mo legi snyang legi dok agbe shom hanto mano batun snew to ko mano try takom mano obril kabril ki batun snew obril mano amdai mo ki obril ko batun snew de kita kan ki badon hagada ka bor bat ki bale don bor bakta not wat ya kan marang sodong sakun kiba pen bo ya ka jingmaru yang na ya pi upai pa te mano bala ban penbek pat ya kata deu briu hi bala ban penbek mano ta briu de mangan ingkom denga ngalam mi sakma penong ba arden ban le ye na kuta ban kersan ya pi denga khot pat ngai we lada bi khwa ban I ya kalawe ka basngan ya kan lole ka badon ka jingkermen ba bini I hadin se khatsan arpusnam na kermen na wan hongne lada ini ramba
ibaya penyat ni kejenglang enam ong syok ni kibapi enam syok ong syok ni kibaduk lain ong ni kekentin oh ba ni susorong banado basensyar ka VPP ngilabyang ki school oh ngilabyang ka kamay ka ji kinongrep kiba tray kikam mo kikam kiba kai doyong ni kibati doyong oh kilayo kam kataka mo kilayo ikalat ban kai ban ya tray ban ya kata dan syok bakang nai ngata ka de ka bang amnot kata ka bang thang hato phim kwa mo ka voice of the people party ka mich humat ya ka ban le ya ka kun kata te shoban shong na khot ingi to ngi yang lang ka we ka put ka we ka bor nawaram don ka ba don ka la lada kun upai pa o yang shitli kon bangila yang hakapor bi ba adan isya jingit ars pa arpwe kenta isya jingit marwe tangba im simlong marwe o pat ba bon uwan na kleng sodom anget naganaga sinong jong piru don hinganget kibawan namar kat sebele kyong oh kemau ye don ye wan hagat ko por bi sha jingit ba adan kato ka jingit wan ka jingit kersan jong pi kayan sakhi ban don ka ba don ka bamla don kita ki bor ki ba shom hagat ki shuki ke bala ban le don bor sho ingi namar bale hagat sunsar pa ba ka bor ka shom hana bara pi marwe te ka bor ka jong pi ka dai ka ta ka ba ta ni long shitli ni long ka we ni la ban le ek ki ba kraw rangkat bat ka jing pai ka jong shoblei ni la ban penkala ni la ban penha ni la ban pedem bat ban penkaldur ya kan ka ri ka ba e jongi te tang ki ki kenten oblei un kur khu pi oblei un kersan bor pi oblei un pensat bor pi ba pin le mangne sakmat yaki ki batmai bat bangin kren yaki ki kenten ki ba kumok ten pareng ki bolong positive hot ki jing ki bam ki jing ki don re to habo wan ki jing ngin shim ba kita ki jing kenong ki lat ki kabu bangin yorot yaki ngin job dakal lenti bat kanong rem ka ba shisha kanong rem jong hok kanong rem ka ba voice of people party ka don ban pensno pi lengba u president ramba jongi khobei sya janmu